个经验，个龙当起波，个 fokus pada hajar kilong thala, tang ban yo yami ka kham de yanga, chingin shate ka butrai ula kre, ka kham rendor ban yak siar ka rupa. Tei du mau corridor kan nu ngakin ne ban yo shong hang ta ringkat ki angel riu khoi ba bo yin raya roya ka ke teng nu trai bai nang kin yar wai hallelujah. Kani ka chingim ka long tang chi po, ka fokus ma hajar kilong thala, tang ban yo yami ka kham de yanga, chingim shate ka butrai ula kre, ka kham rem dor ban yak siar ka rupa. Tei du mau corridor kan nu ngakin ne ban yo shong hang ta ringkat ki angel ki riu khoi ba bo ngin raya roya ka ke teng nu trai pai lang kin yar wai hallelujah. Long utrai ringkat ki angel ki riu khoi ba bo ngin raya roya ka ke teng utrai pai lang kin yar wai hallelujah. Ba khoi long utrai long tang ka ying shong basa, kani ka jing yim ka long tang chi po.